ya khap sedang ai khap lei shwa ya barok ke subscriber ki biji page ya ki video chunga te yai page ki video chunga ba ai kharchan na menga ban kharpar ro ya ki we ki ba yu i khani video please subscribe ya khani ka video ba ya khani ka channel ki chunga bat page ki we ki video khanang bangar la ban yo ya kata ka si hajar subscriber kumba bu kandon na ka YouTube te ngan batai khania pi matai spang kani ka en karo kani kadi ka apps ka ba longum ka affiliate marketing kadi kata karokom advertise ka bangila ban yo commission da ka ba ki beri ki thiet ya ka ai ka bangi advertise te don sibun ki procedure bangi haban buat ban le ka affiliate marketing ka wei pa ka wei ka company kadon la ka jong ki procedure ki bangi haban bun ten rei lang ba jong kani ka en karo kala pensuk ya karokom le affiliate dan sibun teli ki company yang ni kom ka Amazon Flipkart Boots barki wei ki company ki bangila ban advertise online ya ki bar haba ki beri ki nyot lang ba jong kani ki thiet lang ba jong kani ka jing advertise jongi ila ban yo nong te ngan batai pi mata khandiat sepang kani ka video tung ya sedang da ka page kum no ban register ya ka tuntangan pen EP kum no ban register di how new apps en karo klik na khatni ka link tapi install ya new apps en karo ni yang ni bau new apps en karo to affiliate marketing te don sibun ba ki kum no bangin le ya ka affiliate marketing barki dan prosedur ba fair reu new apps ulong lapan suk sibun tingin ya persiang ban pelim ta te la pipe ya ni ka video penyu i ya ka ini ka video ka batai yang i kum no ban kamai lang ba jong ni ku en karo kani ka de ka MD jong ka company. Welcome to Earn Karo, India's top affiliate marketing app. You've taken the first step towards earning real money sitting right where you are. My name is Login no mata landing and sign up. Hang ni kasala palu pai ki number phone jong pi register ki hadin bang ila ada register kani ka de ka homepage tingin yu hang ni makadon ka Amazon ka fly sale Flipkart My Mantra Ajio dang don shoot skiway pat Chroma Derma ka Boots Sivame Mama Arts Pachibun teli kini ki company ki blaiso akan ni ka en karu ki bala ban ai commission yang i habangi la ban sale ya ki product ki jongki de kani ka di ka homepage ladang i kwa ba mata ban share ya kani ka page jong kani ka Flipkart ila ban dang ni share now ka baladon lupa ya kasur jong ka sign jong WhatsApp bar kasal ngila ban klik ha ka no ka page ani yano hapo ka WhatsApp ani ngila ban le da kani ka copy link nang tangi le hapo ka status ni page ka hapo status lani ngi page hapo Facebook hapo Instagram hakan no ka online platform te ladang ngi kwa ban jit ya ki katu kan ni kitiar ila ban le na kan ni 3 dot nang tangi jit ya ki tiar ko mata headphone mo uwe headphone ladang kwa ban jit tang uwe nap dengi headphone ila ban share long bakaling ani lang ba jong ka share now lang ba jong WhatsApp ila ban share kan ni la ngin la ban filter iwe pi iwe product ang ni ngila man le nang ni na po
awak partner hang ni yu sibun ki company ki ba yaso baka data collect data ime ta astra kiwe mo ngila ban klik nang ni ngi share ya kani ka page habang ngi share ya kani ka page paro ka we ka page le say jong ka Flipkart kan palut ha kini ki brio ki bang ngi share kanu ka tiar ka ba maki ki thiet kan wan commission sangi te kidang don sibun se ki hang ni ngi i mar ki ba kham ya ko hang ni flash deal ta most share deal mo ngila ban klik lu nang ni ban share ya ki ni ki tiar ki ba don nang ni mo nang ta kani ka way my activity ka pen ya ki ba ngala share la ni ngila le te ladang ngile nang ni na profile ngila ban ya ke income ka jungi ngila ban yo ban withdraw te ban withdraw ngan pat pan mata nang tang ngila ro ban reverse habang i reverse ma ngi reverse and then ngi copy ya link kepada nang ni kapal ong your referral link te habang ngi copy ngi share channel yano ka ka ba ngi ngila ban yo kalong 10% na ka ka ba makiki kamay kitu ki bang refer ki kamay te kani ka en karo kadai ka we ka platform ka ba pensuk ba nak banta ban yo kamay ngladang ipelut kapot tang 10 ka san minute ha ka ngi ban share apo ki WhatsApp jungi apo Facebook ni hanu apo online ngila ban kamay klem ka jing tip jungi ka pisa la ban wan da ka jing tiet jungi customer te hab ladang ile ya ka affiliate marketing jong kanu ka company kadon sibun ki kendon ki bangi haban bun re nang bajo kani ka en karo kalapan suk sibun yang ite nga pengkut chuang ni video next video sa batai pi kumno ban withdraw ya ka bisa na kani ka en buni kablay sibun